Kami Khlieh unit jong ka BJP Yamenta kala say khat nyungut ki kerteng ki banya khun ha ka jingjit nong mi khmat thamai sha ka KHEDC bat ka JHEDC ka pin idak ya ka jingthu jong ka ban pin khlan ya ka jong ka bor ha ka ne ka than wadla ka dang dei tang ka parlok barit ha ka sarkar sinrop ka basin shar ha Meghalaya ka BJP ka donya ka jingkermen ba ki pat nong thep vote kinjit katu katni ki nong mi khmat BJP ha ki autonomous district councils don menurut man kan thoi ke BJP halor kata don kan tang ka ke bagi la man kan thoi BJP ba ka kata anti Christian si anti Christian religious card ru BJP Meghalaya ude Kurstan hi na Garo Hills ne na Pokasi Giant Hills ru di Pakistan hi we pisa ba ka national government pinap ban de pensisha wai ka kam la pentre ka jingrung jong BPP kan kata e bon ligi seat ka tang ngam beling an chulen ne kata tang mo kla long no kumba pi blackmail yekti members board district council kan mentah tang bagi mdai na ko political party juki lom pin do na ka bah juki ka map kan bon num de ya ka vote jung pi hagdor si hajar bo pin thi tang khlieh sniang wei pin yo ka BJP ha Meghalaya kalarai banyakhun ha ka MDC election 8,000 kalapin mi khatsaungut ki kertong ki banyakhun banlong ki dekhot jong ka KHEDC bat laingut nakabenta ka JHEDC ki kita ki jing penkhre jong ka BJP ha ka election bat hadu katno ka Meghalaya unit jong ka BJP ka suthu ya ka tre ka kta bat ka kompenya ha ki district council tuginya kmi lang ya kane Skopa priang sobha ya unong aiktin jong ka BJP menta uba M Kharkrang. Ningkong balik ke BJP ka Shimpor slam ha ban pinmi ya kita ki kerteng jong ki kertong jong ki ban contest ka ni ka EDC election. Kublishbon Aaron and welcome to our house including Dodashan team jong pi kamdai eta baslam naman pinda pet kamdai pher ka por bengia declare mengi but kwi party ru but sabai dia pidin suthu ba ka BJP as a national party but bon ki jingrai kum ki ni la khamtam ki ni ki elections ki le ni dan kam ban up ya ka final approval ka jingrai na po Delhi tingim lam churai tan po state tentang kadang kan kam simpor hi kalong ka it's a quite normal namta ki political party beri national party tikar kum kalis mulai I khat nyungut kita ki candidates ki banyakhun ka ni ka election ba nakini khat nyungut di bisngo bikila ban job we expect of course ngam khat nyungut dengan mo chukran lam ler tamba at least we are looking at ngipet la kum numno 3 to 4 light sangut de hi ban yo kan de ban yo kam tam en sha riboy se the ni expect again ti hakui ke interview ke jong phi flap pen sngo ba kadai ke ka badan kam nak benta ka party bahkan pen kelano ya kita ki campaign strategy ki jong ka BJP kumno phi pen kela ya kita ki campaign strategy menta ha ka EDC election Iga ni kawai pindah pe hon ani ka kamtam ka 2023 elections MLA. Kawai pindah pe ki party bor khoi kiba kan tho ka BJP nai. Dan wei ru kan tho ka BJP ben ong mala da pi vote ka BJP to power tamut kamnumon development pok state. Dan menurut kan tho ka BJP halor kata. Don kan tang kawai ka kila man kan tho BJP ba ka anti Christian si anti Christian. Religious card. Pi ti ka so si ka long ba long ngi bu kata ka namata ka jingroi ka jing part sharut ngi wara ba ka religious card khamat ka ba la ngala bana ada ka jing tho ru ba ka num don kum kata namar BJP Meghalaya ude Kurstan hi na Garo Hills ne na Pokasi Giant Hills ru di Pakistan hi ka kum kata ban ong kata ka pin play ka religious card tandrei menta dengan siam ba ki breu ultimately glass uthu ba mentoi namar ba long in the vote we political party kimla nora ka jing roi jing part po state and ultimately in happy banora ka BJP kan that is one thing but me happen so to ye ki breu but BJP kamdai it's not about religion BJP is about kadin namta ka jing roi jing par
jong state he brought away kamdai nothing to do with religion Ti beli ki beri berkikiran halor kata kadi kata kenyam kumni kenyam kumti. kata kalong kadeng jeng pensutu bakla jeng ki ada political party te hi namar kim dan agenda ban kan tho ka BJP lat na ka tu so ki lap ada bakatrikam so bakatrikam ne to pren kamen ka ju ka dan rei ka sulong ne kan long hado kat no pila ban penat kami ka ju religious card again and again ultimately kibri ginong to clear religious card dan re ke ida ki political party gila anu rai ka state nothing absolutely nothing lana pinya nujor we state but rule hi ka BJP ka state jungi ngalak banong pi umdan last news na mentang ngiu ke significant kan kalau nak we building hang ni ko building tai but that's not development something else kan Ti pe mo kindiat namar ka EDC election kadai nilaman ang kamlong local ti kaput kita ki issues ru ki long local nang menta ki traditional ti kita ki matre kamba ka BJP nei kan yakun ban pinbyang lada ka job kita ki bun tri ki si ni se kawai ka long ne ngam numpat la ban ai ma ngimpat penmi ka manifesto we ngidang don ka put ka bangin pen finalize ka manifesto jungi tengam num la ban ai bor khoj ke bangin pun pa manifesto ni kat ni ko we kan ong ai pi ka dei ka we ka di ka direct funding na ka central government sagi district council ka ba ngi hap bahi ban ya kun mo dei ba ka lam klam don kla don tang ba kumba yo ki we district council sagi we state ka district council ngi kim yo ai am numar bale ba mdei ba ka central government kam ai te ka shilong ultimately ka central government kalong kupa mentai ki kun kai bu kwa kun upan uyo mentai la fim pan fin yo no hi te kai ka jing te ko mentai kalong ba kum gi district council ngi kim approach ka central government ba kini ki kam gi kwa ne and subha ai ngi ka pisa but ka juk men shwa ka ba pi yo pisa dan PPI kita utilization certificate le nak klem le ka kam tip tang ba pot la pau boleh ketua juk lakut menta we pisa ba ka central government pinap ban pensisha wai ka kam la pentre ti la nam la ba ka district council kan le ka ta hi tenre ban pinik kren yang betaka fancy kamdan ka problem menta central government kan ai maka kwa ba ka mengalia kan development tenre sofsi amend pada ya ke 6 schedule kumno kala anwan kita ka direct funds ba syaki district council no habya ling ba be jong ka state government kan poi syaki district council yeah the thing is amendment to 6 schedule ngala ayo sumutala aslam kilai kan taman dei we are not ngi klam push ya ka central government ngi long kumno ngam tip mano balik sport Delhi ban ya kan ai tang ngim la ban push ya kata hodu kata te bukan central government kan long convince mam dei kata bangi pan suyo kam dei kata no long ultimately pinap pensisya buat pinap convince ke central government ba kini kan kam balingin lada PI ngi kete ke ibing la ban le all those things kan tendri menta ko makalong menta kam pau ti kemud ikum haji smutu ko jonga kemud ba ke iba ka sarkar kla de ble hadu menta ILP ko ong bai kadon hapo kam don chu hangi kla don it's with the center tingin tim issue ab ya ka sarkar kami ba le iti kaju hi ba ka 6 schedule ru kan sale ka sarkar kami ti ke ipa ka responsibility kan jong ka state government halor kata bi shu halu baro khacha ka sarkar kami chukut no hangta ta kadaw kan pi ngam kwa ban comments manawar ba ultimately to of course BJP ka dan nang ba state government hang ni tamu wi ngi dan tang arngut ki yu an wi ngi dan tang wi cabinet minister hang to ka ba on the opposite side dia dan like sangut ti ngam tang kan democracy is about voice ma democracy we become la di ta the thing is long ke ik bangi kwa na kal yang ka party umdan masngap mat bangi long ngi dan tang arngut mo ke ka bang kwa nong ka long ba ke bangi pan na po government na po central government kam di ban shukut te tang tu ba pin shu tho de jing tho ban nei you have to go and explain to government you have to explain to central government kan beli la da pi ai ngi kata dat ka de kan menta tang ba pin lat nu pa ba nang ni shu mai la abret chati ta kam long em now lada ka Manipur klan yo tu what ke ka problem ngi dei ban yo pi menta la kan ki state klan yo te ke ka problem ngi but the thing is ultimately ka long kumno bing la ban convince ka central government
probably ka central government ka perkhat ba larangi ai ta ka LP ILP ka Meghalaya kamlong hang jing sto jungki ten rei lara don kumita ki doubts long ka chong ka state government jungi da pang le batai ka central government kan ba belim ngi don kam kan larangi don kam BJP kala ban convince ya oh la ka BJP government power hang state of god definitely I can assure you ini nya phabia kinja kita ki election campaign ba kharkrang namar ngai iba uba arden na ka PPP lani ka HSPDP ki UDP berkhoi kala campaign mi labat step ngami ipat katakan ja na kaliang jong ka BJP balik kali long ta ka namar bingin campaign namar ba kawai ka long ba kidan ki seats ki ba kidan arngut langut ki applicants ma te ngong ki ngong pitch ning ngong high pouring in declare candidate then we'll go all out ban campaign kan naman man ta ting tu pi lada dan arngut langut bar khoi langut gile campaign lut tu pai ba man ngilai ka bajar pulai 2023 ka jang ni konstitusi jungaru ha ba nang kong dan san ngut hadin tu to langut ki karan din no ngi khat do ngi sa final ngi sa arngut apa ngile campaign kulumar su tu pai ba ari men ka si one way candidate ong de BJP men tapi wan sama pi so kita gi jingmi pi ka experience in the past mengila yo kan tementang yong ki mentang mengila declare elections tementang they going all out ban canvas kan te ba pi kren chpang kata ka experience bi yo ka BJP ta de contest ka assembly election MP election mana ka ni ka by elections hapo gambe greru hinja halor kita ki learnings ni ki jingikai ba kum ka party phi yo lingba ki ni ki election but ka ka but thamai ba phi de ben le nakbenta ka EDC ba de ngi kawai chwa menang la de bong pi mo ngan nong pi la da ngi la ban weng that religious card na ka BJP nai I'm telling you there's no stopping ka BJP kan there's no stopping ka BJP so we have ka chong hangi da ki ba penya ka party mi don hang ni bingin batai gi breu again and again remind pen soto iki again and again la if ka Nagaland where 95% ki breu ki Kristan if you can bring 12 kila nora 12 MLA BJP candidate MLAs tengam te beling kan state ke jungi tang ba kai bang I menta ka long ba ki breu slun ski kinsa sunwan kata just tu kan mar kan no sin e phila ban yalam baklai ki ba mo kidong no you can lie once twice at the most not like sins of sin kan ultimately long kibreu ki kwa development for the state ki kwa development ka ring roi ka par state kan wan ti shopping in push ki development bakar krang ka ba kadi ka kamat ya kren hakani ka election kadi ka jingrung jong ka VPP sya ka EDC election kadi ka sin ka banikong hatu kata kalaban pentut ne em lani kan lap kilaban long ne em kita ki mau jentut ki ban penpulom no ya kalinti ya jong ka BJP ngam num ong ta ban pulom ban ong ba nama bikin target bet tik yang BJP TM tang ba hoi ka jingrung jong BPP kan kata bontli ki seats ka tang ngam beling an sulan ni kata and but kam tam ya ka ek bang I manga kolong ba ka jingrung jong BPP kan kam kata kam tam ki region party lifi amta nomor ba BJP padan de candidate BJP weru pi ubreu ubah kwa ban vote ka BJP hi umdei breu ba vote ka regional party mo tapi din su thu kan te bonsin hi tang bot ki ban shift chak BPP kiri gitu bala don bad region party and bad ki another alternate party tu ban kata ya ka ya da ka jingrung jong BPP hi kan de region party kam da kran kro you know tamba region party kan cha kata tong la sutu kan dia sepang kata dengan satu sepang kata ka religious card ru ko khlieh pi ka jing khlieh pareng what does the BJP have in common with the people of Meghalaya lani ka BJP ka don ayu haka ka ba yahap bad kipat Meghalaya what's in common one thing kan any elections pina pelong be it MP MLA MDC kono what kay gibi bri kiran food development kiran dai now mta lada ki khun samla jungi ki balat master degree ki balat I mean talk about any qualifications now kamdan jakai ki ba ki ne ang ne pot state la jong kita badan galat kelenti la iPad no nang ne mo and
And the worst thing is we are what bang im pada pergi kasih mentah jungi apa jungi kalau ngi kata brain apa jungi kasih tu begitu bebit em tu kim chong shu ni nama ki su tu ya ke jing nang jing start ke jungi bad ke jing yo la da ki ne ang ni kam num ya hab ndet ru pi so kila mi lot nang ta and pindakan ki kena samlaru mi dan hope na hang no ru mi dan hope ang no hoi ka government kala ban keren kita ki kam san lak teli ki kam ki ban pen mi ki tama underground absolutely nothing mo the one thing that is common mdai tanga po ka BJP bad ka state jong magalia the common of all BJP rule states kalong tangkan ke way develop ya ki grassroots state kamla ben develop tang you to 1% 10% berhajrong no ka state will not develop you have pi nang kong app develop in grassroots we will develop in grassroots ni kita berhajrong kelas kiu ka kiu lang te pi kata bang we are missing hang ni po megale jungi there are few kiba I mean they have made it kila develop ba kila kiu ba and ka we bangala in fact ka don't we interview bangala le dang sen cái bang i hang ni menta po megale ke jungi ka long ba ka gat ban utu badan balu bam dan kla nang yar ka bang ngim ju i men chwa probably pon ngi dai khna ngi so pu snam chwa ngim pan ju i kum gani King tang dia ba halor ka 6 schedule ti lada ka job ka BJP la shai le se kala ne em ka BJP ban lam ksai mo ban lead ban penbet thamai no ya kita kiken don trekam hapo jong ka 6 schedule one thing kabang you long there kidan under 371A mo kum kalong nagalan ba ki enjoy 371A hang tu la don pa ki kendon ki ba central government acts will not kimnum trekam po nagalan they are exempted now kum gitu ki bang ding ra po 6 schedule la dangi aman 6 schedule tang mut kanu menta ka chlong CA mo kila pass ga act mo CA mo tendrai ka chlong kumta baga BJP government hapo central hangtai karang perkhat namta jungi ki tribal sang ni takada bali ka ong CA will not be applicable hapo ki 6 schedule areas nei tendrai la dangi la no ra hi hapo 6 schedule ngi ben corporate ya ka a ka ba 371A ka ai kat tu kat ning state kan yarap ka state ke jungi ya ka under 6 schedule kan long ra lang kita po 6 schedule bakar prang pilaju keren syai bha halor ki we pakimat kata kadong kejing keren ya uput usam hapdeng Assam bat Meghalaya keren ru halor smart city pisngau ba kani ka sarkar kam le hadu kata kumba kadai ban le hatu kita sngau kumjo man ngi keren man chwa ngla pen la mi ba po media bala ya pen bet ki put ki sam nam tai khat atli jakang atalai to and regi dan kat dang bun ben ki wi klam pala pen bet nga ong kum no nama ngala apor ba ja tu jing ja palang pi ngalong SP po nong strain mo and asam kla le claim ha ki lo to ki jakate kla le claim first phase pi ya no na second phase kan mentah girang don na basa mentah gilang pi kitu mukro kitu jakam mo belong very contentious mo te hang tu kila ka state ga jungi kong la tho cha sam ke ngaung kum no asam la le claim hak tu jaka ula le claim ula khen be jaka ju tu beleu asam un long interested ban nyat e kata ka jing kan te ban poi kata ka jing yu mamu la de le claim te pin pe ka skul bar khol la chnan tu ki surok la chnan tu all kinds of development la orang tu kita breong tu gidan ga epic na po Assam ki register jakaru po Assam temata beli ku un kwa lada ka state government jungi kam terus kam long da terus meni kata bu syak tho sti ke mo I mean ka dang long ka state government jungi ka dan kam ban terus po Delhi yang tai menong tong ini settle no ikini ki jaka ndai lada ki chukut atang jing tho tu Assam ru non interested central government ni tu kong le yu mental tong suk mat sam de hi tu ding long kun chu ong no ka tu ka sincerity ke di bendan da long tu sincerity ke dan kan hoi pi thoi team totally ma khana de ka sincerity kam dan kam men toy men tang chu klim mang patla pen bet aban da pet bena kam dan dan hi ta je kan dan ke mental di snam mental klim dan je kan di snam mental te halor ka smart city bat ba
smart city tu ngatrai nong ta agam nomor beli bang long of course bi om ne mangala don go interview ha kla don go interview mangala ai smart city tu ita po ki billboard ki advertisement sisa nomor smart city kam long pisna ko yang paki dulan po yo pulu untuk katu that is not smart city smart city hi kamut ba kemudian orang nak kapaleng it's an ease of living nam tai ki citizens ma tementai da pi kwa ba ka shlong kan long ka smart city temut ki breu ki di ban suk ta ka kom im mental da ki kwa ban penekam public transport public transport ki ba biang ka ba khoi ki ba ha te la ki kwa ban ya da ka jat ru temut ki footpath jing ki ba biang la ki kwa ka bam di ki ba khoi ki mental kini ngimyo ai ru em ngimyo ai tengam tip ka smart city kumno kan tengi lagi dan ti jakali balak pen prai surok lagi ka tu la sange no la sange no kidan tu pola chumi am tu ka penmi ka government ko la sange no la cancel to project tu that's not smart city kan tu kam dei smart ni kren bes kindia ba sapang ka election namar to ka BPP ka don tamagi don ki regional parties ke NPP ke kata ka party ka bakam syong na ka benta ka BJP closest rival kumaki ong katinong way ang closest rival tang all political parties are rivals te man ong ba particular party bakan long threat ingi ngamong namar all berkhoi political party miki ha ka jing kila don nang tu kila su thit ka tu jaka jaki te berkhoi miki ki dera long ki nong yele persa ingi mut ngi ken ki berkhoi ki long kumju kan long berapa kilo competition ni? Yeah, all of them competition. Naman kila suthit, ngiling mengpat suthit nak kata ta. Ngan klip ko kasi klip namar kani berapa kilo dan hapo ki ikut kubor, klap puliru ngatrai. Ikong amperin lingdo, iong ba compare ay kaja ayu haki election district council Henry pin omla ban chancelem lada pimya ringkat bat kaseng kebesensyar hak sorkar. Pidan iban ong halor kata. Ta teng mun ngi la man nong man toy buat kan nu ka party hang ne po state la da dei po san gamen kala nong no kum ta ka view kan pi point of view ka ngam ong am ta kum ta kam ya hap hi kan ta kamut teng mut kla long no kum ba pi blackmail executive members board district council kan man ta tang ba kim dei na ko political party ju ki lom pi do no ka ba ju ki kam ya hap kan hi mental da ka nu nomor ka it's la dem earmark lupa ka bah jun district council ke dikata tel da ka bah jun ka dikata irrespective ka nu political party ka bawan nang tu di ben ai kan nomor ka tu mdei ba pi district council you to MDC individually ka tu ka bah jun ki pat ba am temata pin do no pat ba tang nomor ba ka tu district council nang tu ki ba penyal ini bedon CM ki EM nang tu kim dei na political party je pi ka ngatrai ka ta ka dik ba bakla kam dei kan nomor kata tu pinong kita kumpo Delhi BJP government lagi state ka bamdei ka baka sansar ka BJP ki yo la ka bahal ki kan mdei bendan man stop ka ta kan maka dei ultimately ka dei ka hok ki pa ba okay ngam su ya hab ka ta hatu kala dei nem ka por ban penmi no kita ki laws ki an ban penjaklat no kan UMLE umla su ban long u MDC ba kum ta ter kala dei ka por nomor ba lei teng su long teng uju ubriu long MLA long MDC ka tu ka sulong no ba uting yo ka one way MDC dan ni utu MDC dia ulong no his rival hadin la ile MLA tamba ngatrai ngim da duna tagi briu tagi nong san pertai ka ba ngim num la chu ban penmi ngim lan penmi kan langsung la da MLA MDC te bendin la ko jong but kata tengmut ki pat ba ki yo te ra tri MLA ma kana la don MDC de tri la nom tri MDC la don MLA ni ma taw long ju ubriu ra bom tri bena tu sa san snap shukut kum tu ba khram tri and but ka wiru ka bang sngo ba ka de ben ra po district council ke tinga anti defection de ben implement po district council it's high time yang kala de ka por kan mla chu ban chu long kum ni na ban chu long le kum je le kai ne ngin chu le ka cha ba mon ngin chu snok ka ba mon em kala de ka por mar ultimately pi ngi ki pat ba ki don ko hok mentai ki jit nga train mentai ki jit nga kum BJP candidate okay percentage nak ka vote ka dei ba ki jit nga kum brio percentage nak ka vote ki vote nga nam ta ka party temental dang la job le sai dan le snok nam ka political party kolong mga set kelai kita gi brio
kerjaan yang akan tengah sengoi gini kam nomor ultimately politics hot bun ki jing kala bun ki tambah basic principle di bendan dah kelam dan principle su tum long pi Oh itu. Tiba ke report ke Bangsen jong ke CEG ke lapan pau ya ki ta jing deko ke berpila bansem ha ku company ya ki funds ni ka jing perlu prinsip ka bam dasya betum ta ter apa ka ki HEDC. Beli kimi kum kita ki jing deko trekam. Kawai kan long di CEG report kan kila bandai ki we ni ki daw bale ki district council jingi ki myo central funds ro kila bandai ki we ni ki daw mar kini ki report jang CEG kam kut tang ni we ki ask district council hang ni district council would report would reply ka chong ki man kani CEG upen mi ka report jang hadin mula persyang man yo ka reply na ka to ka office but kim yo dan ni ki yo mangan kim hun but ultimately usa rai da ba ka sam kadon ka jing deko dan ka jing duna takra ultimately upen mi CEG report menta pi trai kum ga district council menta lara ki pan funds and personal government kam no pay to CEG report kan hapet men pi CEG report menta un ken un chuang ila ai ka tas pa kulur and kat ni anomalies menta pan sa ni nang bun shu den deh and ka ba ka ba ka pen mi ka CEG report ka long hatu kom thong kam ngang so district council hi la dei hi kaput bang ila dei bendan da ka recruitment board belong transparent but ka ba mdek ba sia thung ba yeng la ni ba sia thung kat ba mon na consensus la jong ni thung em tu la don kam bendan no da ka recruitment board Tiap ingin kena cepang kata kajing long kuit long sengur ke politics. Habang iwan ciki ini ka san pertai apa Meghalaya. Can politics be clean then? Hatu lan men kata ka san pertai kan long ke kuit hang ni apa Meghalaya. Ngam lada ka syong ipat ba pi. Ka syong ipat ba kan. Tagi. Ka syong naman ultimately mana budget. Kiri ipat ba am. Mentang kiri ipat ba. Lada ki tip bau particular candidate long ladan history bau dia berkut telaka taruh tambu don pisah pada pi boot you dan pi expect you katakan dong ki beri mentah gila kham sutu gila senang syai mentah and ni kimi nanti ba kani ka jinga sam bisa pathar ka bam gala iklam akor kani la dei ka por man kan kham sengya no te kam dei su kan man ngila ia ka atpo 23 election kita kata ni konsensi bala don ke je te pisah ba bam nang batai su ten rei ti candidate ki klam job te ka pen pau hi bi pat ba ikla sang su thu menta Tekat nu kalong ke badan kam ya ke BJP banjok ya ke ni ke election shwa ka 8,000 arpupra assembly election ke bansawa yang itu ka ni berkhoi election kilong ki ba kong san ni and larang ila ban job at least kat tu ni seat mentaru at least lengba jung ki members jung ki man rung sport district council ngila ban pressure ki ba kidi gini ki kam pin take up kidi gini ki kam pi mentala da du bri jong ngila no le mentala du jung bri wi ngila chukren la da umle maknam la le de ki bri jong ngila pressurize ki ba kidi gini ba pide ben le kidi gini ba pin tanya po district council kidi gini ki kam pide ben ra kidi gini ki bills ba pide introduce po district council tu bri jong ngila kan te la kam dan ki waiting la so dan kami bangan ultimately kan yarap mapi ladang yo ke district council temut dan ngi ladang ki members ki ba job ru ki babiang temut kanang boost yo inge ka 28 kan ang tau beri sepat ba so tu ba job district council makanam dan yam dan kestan dan aim that it's all about development te khadu khadwa ba kharkrang lingba kani ka jing ekran ka jongi lingba kani ka platform Didi Meghalaya ke kata ka jing tu ka pidon ban ai na ka benta ki bat nong tap vote shwa kini tap vote haka arpoi tarik minu bna benwan ngan kentui ketang ni wi pat ba apa pilet wonong long emotional and perkhat sani ba wonum cha pen be ya ka pisah perkhat ba pe candidates berkhot pe ka party pe candidates and wonum ai ba wonum day ya ka vote jing pi hakador si hajar ba pin thit tong khlieh sniang we pin yo you know pi day mdei ba pi day tang ya ka vote jing pi le pi day ya ka future jong ki kon ki ti jing pi ba dia ka state di berkawai
the soba shop in lecture tab wood doi you play bun I picking start but pin lap and jet yagi brew given sun shot hawk ni ka state ka jungi ma district council ma bun sing chat ong kumno bun sing chat ong oh tu bom daler oh mat de le MDC dengan ong ka bakla kata ka bakla palat district council kari ke ikabadan kamba yingin mata jungi nomor pin depend kendai 4% na ka jaka jungi ka dan habok ka district council state government hardly has any ka jurisdiction ka state government kam dan ni mo tendai 90% ni kari ka district council menta pin jet ki MDC jung pi ki ban de no ka cloud ka siap ka dau ka e ju pi ta ke gen so takadau perkhat sani ba but jet but le ken kori ko vote ka jung pi but small how what no de tat ka vote jung pi but la da pim de tat ka vote jung pi la da pi jet uta MDC klam ka pisa pi dan hok ba pin le demand u ba ni kwa ban i ka kam le da pla de ka vote jung pi pim dan hok su ban demand u MDC jung pi ba khar krang kulesi bon kumle poro jung pi kulesi kumle thank you